Ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Aroya Yojna ketemu ban pinbiang ke jingdana ka benta ka koi ka kya ka basan lak tengka na ka benta ka wei ka longyeng ha ka shisnem na ka benta ka jing sumar baar bat balai ka balong hado san pusan klur ngut kinong yo Jingmyntoi ka beha bat ka khat ar pon lai hinyo klur kilongyeng ki balong hatrai do jong ka saupo na ka shispa jong ka jingbun breu jong kri India ki Jylla bat Union Territory ki ba pintre kam ya ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojna kila Nangpyniar shu ha ka liang ki Jingmyntoi hala ka jong ka jinglut ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojna kala penhe ru ya ka jaka yo Jingmyntoi jongka bat ka jing ai jing yarap kinong tre asha kinong tre aganwadi bat kinong yarap kinong belashin rang bat kenthe sembut